Bon ki brio ki sengoto bakla gini ke way. Bagatarong ba ki mudur bet ba U Jisu haba wan sini si perthai wan ban seng niam. Ngakwa ba nong ifi gini ke sengi ke momenta U Jisu haba wan sini si perthai u klam wan ban seng ye ke niam. Bon ki brio ki ong ba ka jinget kristan ke de ke niam. Lada ka de ke niam am kamdan jia per nagi way pat ki jat niam ha gane ka perthai. Tadeng ta haba pi sengoto ia kene ka jing shanga ngai baga jim ka jong piru kan kala ni bon sien bangi so tho be baga jinglong kristan ka de ganiam tadeng ta kalong bi thik kumba kalong kumba ki we ki long kumba ka perthai kalong utau bangai aga ta niam ru long sa kum ta hi kum jo tadeng ta kwa ban pni fina ka khien ka jong blai ya ga ba ngin pen shi sha ga ni ga sngi ga momentan re shwai ga ta kwa ban ai khublai shwai pi I we baro ha ga gerteng ga ba thiang tam ga bodon bor tam ka jong try no pen em jingi U Jisu Christ ban ga ngai ba leng ba ga ni ga ji kai ga ni ga sngi ga ngai ba kan kedat no ya ga ta ka jing sung thu ba kla jong ki babon ba nong ba ga jing long kristan ga de ga jing ngai niam la ne ga de ga niam ka niam kristan kwa ban nong fi utrai khlam ong kum ta ba ga kwa ban pule ga ni ga por Langi puli ga ni ka pon ngi la ban shem no yanis ga ni ka lanong ga ba shipau ga ni ka dekat bi shipau ka ongum ni unong tu umwan rei tang ba unyo tu ba unyo penya bat ba unyo penjat de nga ngalawan hang ni U Jisu ong nga ngalawan bakin yo ka jingim bakin yo kerhai ru ya ka bamut U Jisu ha ba wan de bu wan ban seng niam hen rei ulawan ban ai ka jingim wan ban ai jingim bat bon ai kata ka jingem bom jikot baga ta ka jingem ru ka ba shlai ka ba dap karhai ktin ju blai U Jisu ong ini ngalawan bakin yo jingem bakin yo karhai ru ya ka bakin yo karhai ka jingem kan ma ne ka wai ba U Jisu ha ba wan uklam wan ban seng niam ta ka dam ka ba nong fi wan sto bakla baga jingai kristan kam de ka jingai niam lada ka de ka niam kamut ka syukut no tang hai ta ki niam ki ru kom ha ki ta ki rites and rituals ka de bi tang ka jingle jong ka do Tadei U Jisu haba wan chini si perthai kwa manong fi uklam wan ban seng niam re wan naga banta ga wei ka jingtmu bagata ga long ba wan ban penyadai yangi wan naga banta ka relationship ka jingyadai ne kata ka fellowship ka bamut kata ka jingya slok mdai ba wan ban seng niam re wan naga banta ka jingya slok ka fellowship le ka relationship wan na ka manta ka jinga dai ba ka ta ka jinga dai ka long ba utau breu ba sham U Jisu Christ u yo ida ka jingem ka ba dap kar hai u yo ia ka ta ka jingem ka ba dap kar hai ka ba mot e u yo ia ka jingsok u yo ia ka jingman u yo ia ka ta ka jing shlai kar hai hagi ake baro haga jingem ga jong u dai da kwa ba nong ifi what I ba bun sin ki breu ki klip long niam ayu kwa ba nong ifi la long niam ka mot pidang long ubaken ja do la long niam pidang dai hi utaken ubaken ja perthai tadai na kwa ba nong ifi ni ka sngi kan ma ba U Jisu ong ngalawan ba ngan ai ka jingem kanang ba kinyo kar hai ru ya ka kamot U Jisu wan mdai tang bu shuan ai jingem long kumu breu man tau ba kan ja do am ban yo jingem u de ha bam yu kpu ha ban bam me ka jaw ha ban bam me ka do ne ban bam me ka no ka ja jing bam kanang bu nyo ka jingem re U Jisu wan ban ai jingem mdai ya ka kpo re wan ban ai jingem ya ka man siam tadai tau Jisu ong ini ko gin tien ong ngalong kpu jong ka jingem u tau kpu bulon her na beneng u klem wan ban seng niam uang kumning lana nga pule ne ka pono yanes no man reu ne ka khat ka balai pulai ka ong na maru kpu jong blei ulong utabuan herna beneng baru bo ai jing im ha ka perthai haleluya U Jisu ong bo kpu jong blei de utabuan herna beneng bat habo wan herna beneng wan man ai ka jing im ha ka perthai ong adai manga kai ka jang ni na mar ka ta ki lai ong u ko try to ai ngi hala ka sngi ne kpu to ko try to ai ngi hala ka sngi ne kpu U Jisu ong kom no U Jisu lai thu aki nga ngalong tau kpu ke jingim jar buan hanga unom tngan ba jar bangai hanga unom sliang lano ru tadeng ta hagini ke perthai ka don be ka ta ke jing tngan ka don ke jing sliang bat jula hiru ban pendap ya kata ke jing sliang mla hiru ban pentengan yu tau breu mla hiru ban penkedang yu tau breu lada udang don ha kata ka bakenja niam tadeng ta la ni ude bakenja do umla da lei ru ban yo eta ka jing tengen U Jisu ong i ne ka wai wang ba tu Jisu lai thu ki ngalong to kpu jong ka jing im jar buan hanga onom tengan kamot uta ubanget U Jisu Christ
Unum tangan nget ke bemut ban pediang ban digest ban pediang yu bun ki briu kim la ban digest yu Jisu kim la ban pediang yu tra ki ong Jisu dei tang we na ki noi kai don ki bong bo Jisu dei tang we na ki prophet udei briu udei kum ta bolong ordinary kum mangi le se ula bolong we na ki reu krau ki don ki bong kum ta na kwa bolong fi nga cancel ya kata ke jing ong baro Bo Jisu dei tang bo dei unong ithu lo pal ne dei tang tau nong hikai dei tang we na kita ki reu krau u Jisu dei lut baro tetapi yang unong ithu lo pa dei unong ithu lo pa ba 4 judan unong ithu lo pa ko mauru ya kai ke bo ithu em bakan jabe 100% tetapi yang bo dei nong hikai dan nong hikai ru ko mau dei nong hikai bo krau na ki ba krau tam Hakapor ka bo Jisu urong sa temple bo sedang manhikai ya ki Pharisee ya kita ki rang baling doa em ki da snowling ngo ka kapor Jisu na dei tang khat arsnem Barabo hikai ma baro kita sengolinga. Aku apa nong fi umdan nong hikai kumu Jisu hadu mentah. Balada fiong bude bakrau. Aku apa nong fi ukrau si sharu hadu kata umdan manu pat balak ban krau. Marbu krau polat ma ubo utam dia baro namar umdan syuk ko mau. Ulang mau kayaknya alfa omega ubo sedang ubo kut dei mau kayaknya ubo long uta uban nengkong baru bakat do dan syuk balak ban krau ban ya uni. Aku apa nong fi tang kata henre ukrau namar bude ublay. Pila ban pediang ya kata na fin melak ban pediang kata hanrai kajing shisha ka dei kajing shisha. Pi pediang na fin pediang ru kajing shisha sa Jisu bo Jisu udai ublai. Ra ublai du krau ublai melak ban red ublai melak ban ya compare bat no. Tadai ta kwa ban fin ne kasengi bo Jisu hi udai ublai. Badai mau ubawan na beneng sya kendo but pi pediang na film pediang ya kata fi digest na film digest ya kata da gajing sya kasa gajing sya ba uta buan hau da lele ru unum tngan syo bajar ba nget hau da lele unum sliang syo tadai ta la fila yo try fi yo gajing em bang na gajing em go fi yo karhai bon ki breu am ki em ga prathai ki em ga gajing sngo bha jing ni ga prathai ki ran ki blazing sngo bha ru na kita ki gods of pleasures ki ran ta ki blay ki ba ajing kemen re hadien ba ki kijit kala hadien ki pen selang ki pen kordet yu tau breu re ha ba utrau a ngi ta ka pleasure ha bo a ngi ka ta gajing kemen ni ka ta gajing sup ya ka ta gajing subang jo gajing em ka dei ka bala shyo e bat ka dei ka ba dap karhai ka jing kemen ka ba kat ka jing kemen ka jing sup kat ka jing sup ba ka ta ka jing tengen ru kat ka ta ka jing tengen tadi ta kwa ba nong fi ke ni ka sngi mamta la da fi nang don na kan niam sngo bha ban mi no na kan niam pediang ya Jisu Christ maru Jisu dei uniam Kristan kan mau ya ka jing ong Kristan di tang lai sien bala mention ha ka Bible ha ka New Testament henrei ya ka jing ong ba ki long sha ki ta ki sunran ki nong bot ki jong try la mention de ki spasin ha ka testament ka ba thamai ka ba nong fi ka jing long Kristan ka kut no tang ha ka niam reu try ong awan ban ai ka jing em ka bo sien wan ban ai ka jing em kene ke jing em kam dei shu ke jing ke jong fi henre u Jisu hapo jong fi u men sim jong blai hapo jong fi bagane ke jing em ke jong blai hapo jong fi kapen kelador ke jing em ke jong fi dade hing ta ba ka perthai ka pe fi kam issue itu breu barem ka ma ka babel ka ang la da udan hau Chris long jing ta wa thama ke ki barem kelador na hakmi ki ke barok ki jalong thama dade hing ta ba fi pediang yu Jisu dei fi shuklaniam bun ki breu ki shuklaniam na fi tawan no shuklaniam jing em U Jisu haba wan dei bu wan man pen kelaniam re wan man pen kelai ke jing em ke jong breu la da breu man shwa u dei ba thok be shukor ba lamler u ba dakai u ba auria u ba tanglang em re haba u trai wan ke jing em ke jong u da u breu u kala na dong sedong u kala long no kum blei u kala long u ba hok u kala long u ba shisha u kala long u ba khoi ka babel ke kran shai kata na Ephesus long ba sao de khat ba sao ong ba fini okup no ta u breu ba thamai u long ha ka dor ke jong blei hai ha ka hok haga jing khoi ba haga jing shisha ta deng ta la fila pediang yu trai fila kup yu blai fio ine ke jang kup ka thmai ba ta ke jang kup ka de ke jang kup jong ke jing pen kalai ke jing pen thmai ke jing ke jong tau brio ba ngai la fio yu Jisu fi wan che ke jing long hok fi kup yu blai ke dur ke jong blai u ba hok u ba khoi ba shisha ta deng ta kwa ba fi la fi lang dan akan yam cancel no e ka tawan pediang shisha yu trai ke jing ke jong fi ba ke jing fi kan da kala ba ke jing ke jong fi shisha kan da ipla hado kata na kwa ban duai na kam ta jong fi ne ka sngi na kwa ban shu kra na ne ka sngi ban pen song tho e ka jing long niam ba ka jing em ka bo trai wan ban ai ta dei na fi na puli shibon ki khat na ka tin ka jong ble ka leng kot e ka por ta dei hing ta kwa ban kren nang ne ka ba khndia ne ka sngi ba u trai khat ifi ka ne ka sngi om sha ka jing long niam re u khat ifi sha ka ta ka jing long jong ka jing em
bo kwa ban ai fi ta ke jing em ka ba dap kra hai fin yo kra hai ta ke jing em ba ngai try kra khui fi ke sngi ngai ke jing command jong try kan wan jing em jong fi wan chi ke jing dai ke bi sha bo try un ai fi ke ta ke baro try pendap fi da ke jing suk da ke jing command da ke bor ba da ke jing slek ke jong o ba ha ke sngi fi em ke jing em kan ka ba dap do Jesus Christ bi ru pe ya fi em ke i be ya ke dor ke jong Jesus pi ya fi kren fi i oh ki bru ki pe em kin i be ko buram ko ting shan ka buram ko ting shan ke jong blai ha ke jing em ke jong fi Moses ha bo lo i ye blai am ka dor jong ur ka la da ring ta la fi la yo sha u try ke jing em ke jong fi ka la kan da prna ke da ting shan ber ka tin jong blai ke thu bo Moses da ting shan ber ha ka buram ke jong blai ma pi ro pinang i ting shan ber ha ka buram ke jong blai la fi la yo u try fin long mi kom ta ngini do ha ke por ka bamenta hallelujah try nga ai ngo e ma ke khubor kare nam tan ki khon ki jam tra be kin lat na ke jing sung thu bakla bo jisu de niam re jisu de unong ai jing em but try nga duai ke skin nam tan ki khon ki jam ba mdei tam kin shudan ha kan niam re tra be kin yo ya mes dan jisu kata ke jing de ke shisha ke jing de ko kun rat try ka ba tikna blai but try be kin em ke jing em go try kata ka bam sung thu song thau ne ke bam i thu i thau ne be ke em ne ke jing em ka ba snow tikna ke jing em ka ba tikna ka ba dan ke Nongkhryiem blai but try be ki yo em go try me pen ka lai ke jing jung ni khon haba mi yo ki ko try haba ki don hi sha ka relationship ban me but try ki nang klador ko me long blai ba ki khon ki na klador ka ni ke sngi blai na ka ta ka dor jong ke jing dom sha ke jing sha na ta ka dor ko kon ra try jong ke jing isi sha ka ta ka dor jong ke jing bhabriu ba ga duai ga ka khu fi ke ni ke sngi ba ka ta ga ki ba kan jado ka let no ba ka ba kan jam sim ka wan ka jing em ke jong fi ba fi yo ka hai ni ke jing em u try wan ba ku kular ke ni ke wei wang shi sha nga wan man ai ke jing em ba fi yo ka hai ka pediang ya kata jing em bo try ulang ta kpu pediang you know kpu bam you know kpu nget you know kpu digest pediang ngot ya ta kpu nget rung se ka donot ke jong fi ba bo try rung ke donot ke jong fi ka jing em ke jong fi barok kala kala kren ni ke jing mai no men ta ke sngi mar kum ta wei budan Chris ulang jing ta mai ki barem ke la dona kmi jalong mai filong jat mai no men ta ki barem ke la kot ki kot no sundan do men ta ha ka kerteng ke jong Jesus Christ bana Nazareth hallelujah dwai no ta kasngina marhaba kila yo emego try ho kim em sho ga jing program marka babel ka ong ga tarif li rom la nong ba praga de khat ban kong ga ong marka tam dan jing program sho kita ki ba Christ Jisu ke bi om sho kat kum ka do andre ki ba kat kum men sim hallelujah ndo men ta kasngi fin em ga jing em ga ba job fin em ga jing em kan ka ba shlai ba ka dap ga buram ga jong blai ba fin em ga jing em ga hallelujah ka bi de dor ba ga gospel ka bi de dor go try hallelujah ba ka dor ga jong me blai ka dwai ga khu fi way baro fin em ga jing em ga ba job shi sham da sgi jing pen shoi kem la shu fi fin mi bang shu ita ki jing pen shoi fin mi sultanat shu ban le ita ki jing pen shoi ban ko ngo ita ki jing pen shoi hen re fin so bang tang ni ko ba fin em ban shakri u try ban pen so bai u ba ke pen kemen u try u non pen em u jong fi ken hallelujah dwai ko ka khia ai jing em jong fi ke jing khu ki ba bon men ta la ga de ka ban jado na ban jam sim fin long bala gar khu na do men ta ga sngi fin ya ga jing em ken hallelujah ka ba ya ken ha ga ta ga jing job ga jong try nga dwai ga gar khu fi ka yin ga sam ki kon ki ti jo fi baro kin long ki bala kerku agar tengu Jisu nang fanem amen but amen hallelujah trying kerku ifi one thing in the day shaka relationship but shaka fellowship how Jesus Christ hallelujah trying kerku ifi ngin say shempat safon ne filan mani kendo ingi ring idan hane bani shakri ifi lembaga ktien but lembaga jing dwai kubleshi bon ngin say shempat trying ta ka buram jo amen